khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, South West Khasi Hills District Unit, ha ka 15 tarik u Risaw 2025, ki la maham tyngeh ïa u President jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association, u Bah Moslender Marngar, ba un da kham kren antad ïa ka ktien ka thylliej, da kaba kam bad kynnoh ba ki nongñiah trok ki la shah dawa pisa ha ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka seng, u Bah Paul Therniang, u la ong ba lada ki nongñiah trok ki leh ïa ka kam kaba bha, ki dkhot ka seng ki long kiba kloi ban pyndem. Hynrei lada ki nongñiah trok ki leh ïa kaba bakla, ki dkhot ka seng ki long kiba kloi ban ïatynjuh ha kano kano ka por. Halor kane, u General Secretary jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Southern Border Area Unit, u Bah Rising Star Marwein, u la kynthoh tyngeh ïa ka jingkren jong u Bah Moslender Marngar, bad pynshai ruh ba ka jingbat jong ka seng ïa ki trok kiba ïaid lyngba na Mawsynram sha Ranikor ka long namar ka jingkit palat pud ïa u coke kaba buh jingma ïa ki jingkieng dieng kiba la rim kiba don ha shilynter jong ka surok Mawsynram Ranikor. Wan hangne ban pynshai halor ka jingpynlait press jong uwei u nongïalam ka association lyngba uwei u Moses ne u Mos ne, ngim da tip bha. Te ka dur ne nga kynmaw. Te halor katei ka jingjia nga sngew ban pyntip sha phi ba ha katei ka sngi na ka liang jong ngi ka HITO Southern Border Area jong ka thaiñ Ranikor shatei. Te katei ka miet ngi la bat kumba 80 tylli ïa ki trok overload. Te na ka liang jong ngi ïa ki driver ruh ngi da kyrpad. Da kyrpad rit ruh ïa kiwei pa wei ki driver ba sngewbha ba ban ïa shah lem namar tang mynta shi miet ba ngin bat ïa phi. Namar ba ngi hap ban ïakren shuwa bad ki trai coke bad ka association jong phi ban pynbeit lem halor kane ka jingkit overload jong ki trok kaba la buh jingma shaba palat ïa ki paidbah, ki nongleit nongwan, ym tang ïa ki paidbah hynrei naduh ki jingkieng. Hangtei hapoh Ranikor ki bun bah ki jingkieng dieng, ki jingkieng barit, ki jingkieng, ki don ki jingkieng kiba ym lah shuh ïa ban kit overload than palat ïa ka 15 ton ruh. Ne kine trok ha jingshisha kitei ki jingkieng, ha jingshisha kitei jingkieng ki dei tang 9 ton ka maximum jong katei ka jingkieng. Ne kine ki trok ki la kit palat ïa ka 15, 16 ton shi jong. Te ha katei ka sngi na ka liang jong ngi ka HITO, khamtam ïa nga kaba u Mos u la kynthoh. Te nga pynshai ba ha katei ka sngi ka don ka mynne mynstep nga dang, nga kynmaw ba nga la pynhap, nga la pakit mawteng ïa uwei u driver jong driver ba kit coke nangne Shillong shapoh Ranikor. Te ha katei ka sngi ba bat te u wan, don uwei u driver ba wan ong ïa nga, Bah, phi dang kynmaw ïa nga? Ong nga, ngam kynmaw shuh, nga ba kit ba hato por ba nga pynkit maw ïa phi. Ong, oh, to, to, to. Te u kylli ïa nga, ong, Bah, balei phi bat? Ong, em, ngi hap ban ïa pynbeit shuwa bad ka association ryngkat bad kine ki trai coke. Te hadien pat te ki don katno katne ngut ki driver ki ong ba, ong, Bah, phi bat ïa ngi hangne shiteng lynti, dukan ym don, ei ym don, Bah, ka bam ei ngim ïoh. Te nga ong, nga wat khuslai ka bam, ngam lei lei, lada phi ïa shah bad ngi, ong nga, ka bam ngan pynbiang nga. Hatei shi wat u khaw san byrni nga wanrah, u phan, u dai, u umphniang, nga ai lut ïa ki. Ym ba ngi shu bat leh kulmar ïa ki, hynrei ngi da pynbiang ruh namar ngi kheiñ ba ma ki ruh ki dei nongbylla para Khasi. Artat ïa kata ruh dei ngim shym la leh beiñ. Ngim don kano kano kata ka jingkren jong u Bah Mos ba ngi la dawa pisa lane ngi la timsih timsang lane ngi la kren pyndom pynsmit ïa ki ruh, kam don kum kata. Hynrei ka long ba hadien ba ngi la bat, hynrei ka na ka liang ka association kim shym la sngap, kim shym la, wat ka na liang ka ki coke factory kim shym la sngap. Te ha ka 13 tarik, te hadien 14 tarik te ngi bat biang. Ngi la buh ruh ïa ka FIR kumba ki don ki trok kiba sait lah ha katei ka miet, long ha katei ka miet ba ki la ïadih ïa bam ïa buaid ruh. Te Te kiba sait lah te nga sha nga ngi la bat ha ka jaka ba biang, jaka ba ka dei ka highway kata. Te ngi la bat hangta. Kata shnong ka dei shajan 25 mile ngi ong. Te ka dei highway hangta. Te ka dei ka tulin, surok tulin ngi ong, namar ka kham long safe, namar ka um, ka bam, ka dih, ka biang ïa ki driver te. Te ngi bat hangta. Te ki don ki trok kane tylli kumba 42, 43 tylli ki trok kiba la buaid. Bad ki buaid ki la pynher stet ruh. Hadien pat de ngi la ïa bat biang shapoh Ranikor, shapoh ka shnong Ranikor ngi bat, ngi la rah ruh sha thanat. Bad hangta ngi la buh sngewbha da ka FIR kumba 43 tylli ki trok ki don hangta ha katei ka sngi. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ei ban pynphai lane ban em lane, dei tang kawei ba nga kynmaw ba une u Mos nga la dep thap teng ïa u. Ha ka por ha u snem 2009. Ha ka por, ha kata ka por ba nga dang dei u dkhot jong ka KSU hapoh ki thaiñ Warsa Lyngdoh shatei. Te ha por ba ïakhih ka kam uranium. Hangne por une u briew u dei uwei u briew u nongpynshit. Ïa kata ïa kiwei ki seng blang ngim tip ba ïa kata, hynrei ngi bat ïa ka lynti ba ngi dei ban bat. Namar ngi ruh na ka liang jong ngi ngim shym ïoh bor nangno nangno ruh ban bat. Dei ngi bat ïa ba ka shnong la jong, ngi tip ki jingkieng jingkieng ha shnong la jong, ka jingma khamtam eh ki ambulance. Ki ambulance hangtei ha jaka ka long, namar ka surok ka long, ka don tang kawei ka lynti ba leit shapoh ki thaiñ Putkrok. Te ki nongpang kiba pang ba shitom teng teng ki wan shiteng miet, ngim lah ban batai ki nongpang, 24 kynta ki wan. Ka shu buh ka kdiah ki jingkieng. Te mano ban bah khlieh ïa kata? Na ka liang sha ki transport eh ngim pat buh, hynrei ngi hansha ngim kwah ban pynïasniew lane ngim ban pynpoi shaduh une u pud ba long haduh katne, hynrei na ka liang jong ngi ngi hansha ngi kwah tang ban ïakren da ba suk, tang ban kit noh 9 ton. Tang ïa kata, hynrei tang ban kwah ïakren bad kita ki trai coke bad kita ki association jong uta u Mos, ne ngam tip ba kita association ïa u. Em, na ka liang kata kam don ei ei ba kata. Hynrei hooid hajan thanat, hapoh police station ki don ki driver kiba la buaid. Hooid ngi la don hi ka jingdom ïa ki, ngi la ong ba wat ju leh sait lah ba. Nga lada phim sngap kumne la ngi hap ban seh ban hap leh tyngiah ïa phi ruh. Hynrei hadien pat de ki la sngap noh, ki la ïeng noh ta thanat hi. Ryngkat bad ki don lang ki pulit ïa ruh la ïa bat. Te hadien katu ka sngi pat de te ngi sngewlung ba don kiba ud ba ong ba ngi don kiba pang ha ïing kumta kumta te ba. Te nga kumta ngi pynlait ïa phi, ngi pynlait ïa baroh. Te hadien pat de ngi sngewlung ïa kata, ngi ong to sa ïakren namar ki dang don kito kiba hadien. Kiba hadien kiba, kiban pynlait sa kum lashai. Te ha kata ka sngi ka 3 tarik te ngi pynlait noh ïa kita ki kali. Ba ki don ba ud ba ki don ba pang ba shitom ha ïing te ngi la pynlait noh. Ngi pynlait noh ha kata ka 13 tarik. Te ha ka 14 tarik pat de, te namar na liang ka kita ki trai coke ki kim shym ai jubab, na liang ki association kim shym ai jubab. Te ngi la pyrshang ban wad jingtip, ngi pyrshang ban ïakren bad ki ruh, te kim shym la sngap ïa kata ka jingkwah jong ngi ban ïakren bad ki ruh. Na ka liang jong ngi sha ka PWD la bun bun sien ngi la kyrpad. Nga ong sir, ka jingmut aïu phi buh ïa kane ka signboard capacity kiba tang 9 ton? Haba ki trok ki kit palat ïa ka 15 katno ton, don teng teng ki trok kiba kit sha ka 20 ton ruh. Hynrei ki tiar ma ba ma ïa ngim lah, ngim nang batai kata. Hynrei to ïa kata ka jingkit 15 ton lada shu buh tang saw san kali sngi ngim da sngewpher kata. Haba da ki 80 90 tylli teng teng dap spah ruh ha ka shi sngi. Te na kata ka daw ba ngi hap ban seh ban ujor, ban pynsngew ruh sha kita ki trai coke, kita ki trai jong kita ki trok ruh. Hynrei kim shym la sngap ïa kata. Na ka liang ki trai coke haduh kine ki sngi kim shym la sngap. Kim shym la sngap, ki la phone kylla ïa ki pulit, ki la phone kylla ïa ki, ngim tip ïa kata, hynrei ngi ïohsngew ba ki la phah ruh ïa ki pulit ban phah pynlait jubor bad ïa ki trok ruh ha kata ka sngi. Hynrei ngi hadien pat de ngi pynlait hi noh namar ba ngi sngew sngewsynei palat ki driver. Hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka news mynnin hapoh Batesi TV. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ïa kato kaba ong u Bah Amos Lander, u president jong ka Truck Association, u ong ba ki don ki dkhot jong ka HITO jong ka Southern Border Area kiba la dawa pisa ïa ki kali, ïa ki trok. Te na ka liang jong ngi, ngi shu ong ba hato lada ngi dawa pisa, ngi pan pisa na ki, Hato ngi dang don sa ba ong ba ngin hap ban ïa pynthied khaw san bynni, hynriew bynni na bynta jong ki. Plus nangta shini, plus nangta sohphan, ki mluh, ki dai, ki umphniang, ki piat. Ïa, nga shu tang kawei nga shu ong ïa i Bah Amos, peit. Lada kum u rangbah, sngewbha antad da ka ktien Catholic. Wad ïa ka jingshisha, bad wad haei ba phi lap bad ki dkhot jong ka HITO, ki khrong pisa ha surok. Bad dang plus nangta, ka long ba ïa ka jingong jong u, ba ïoh lehse kan poi ka jingïa umsnam. Lada dei ba ka shah jia kumne man ka por sha ka por. Ngi lei ngi ong ba lada phi leh ïa ka kam kaba bha, hooid, ngi ruh ngi sngewrem bad ngi ruh ngi pyndem. Dei lada phi leh ïa ka kam kaba sniew, ngi ruh ngi long ba la kloi ban tynjuh ha kano kano ka por. Hei, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.